Jacob kalanang kabasan kadekot kabalay itin kiba angkumne kasba kabab hilum kala sarang bat kasarang kan sakhi persya ya phi bat kan thang ya kasni do jang phi kumba thang ha kading ladangin perkhat janai bha hakum kine ki por ke baminta kaspa kabangilum barasikata kamna satya banyarap ingi banyada ingi nang virus bat daki we daki jingpang nidan kaspa imla pat banthir jingbam nidan kaspa nimla pat banthir ya jingkot jingkhia nia be ban kamai bat lum bat ban kan show spa haduk bangim dan por shoot nak bentai lade nak bentai ki khon nak bentai ka yin kasem ngim dan por shoot wat ban pule ya ktien jong ublai bat ban duai net ba ublai ukwa ban hika yang yelang ba une coronavirus bangin dai ban penut por nak bentai ka yin kasem ban duai ban pulai ktien jong blai ban hikai khon badru banam penut por than tang ha ka ban lum ban lang ya kaspa ka pho kane ka jingjia ka pen kan mauro yangi ya ka jing hikai ka bangi yo ha ka por ka bangi dang net school ha ka por bangi shong klasten ya jupulai spang the last lesson by Alphonse Daudet. Haka baki nong shong shnong bat ki khana school haka tu kapor ki shim sting bandang bantho bat ban pulai in French. Ka jing ba be ka wan haki khana school bat haki nong shong shnong. Ha baki tipat ba menta ka sngi ka day ka sngi ka bakat du bakin yo ji kai ya ka in French. Ka jing jia badang shu jia shen. Hari jungi ka pelangi ban perkat. Banganda tip Bagane ka Sunday, kadai ka Sunday bakat du akabau Archbishop Dominic Jala ai ka jing kenya mas ka bakat du ngan jin dalat cimbanta. Bala ka juk poru jin dalang ngetip baka ying mane dalang ublay quality kan sa inno. Nganam syong ying katukas ni ublay bakat du baki yok ban panong jing yaseng haka ying mane. Kini ki jingjia ki bamanta ki la bandai ki jingkai bakat do ingi kum ka jingkai sipang the last lesson. Haka jing imru jungi dap stang ki jingbam tip. Ngim tip lepa baka jingya sang jungi kan syak kang no. Wat sitayo shua ban kang ya ka ying mane. Ngim tip ru. Ayu kan jia ingi hadin u virus. Day na kata daw ngi haban pan krep bahaya la de. Ya bagane ka jingjia kan dai ka jingi kai bakat do na menta jongpi bat jonga ya pen kra ya la de kat ba ka por kan padir jongin kan dit dum riu pediam ni jisu bat ngai ho khat kar pat e ka teng jung u bat pin sayo like him amen.